Mentah kasngi ngadon hapo office jongka HYC banyak kenduk ia presiden jongka HYC iba Roy Kupar Sendram banyak keren halor ka senjam kum ka seng bakat shim nang ni syakmat na ka benta bante lakam ya ka jingkerni jong udrox hakani ka jelah Mbak Roy pila banyak thu ingi menu pi sedang ya kani ka jingken ra drugs but ke ka pelong ya pi ba kum ka seng kan shim ya kani ka senjam ban kenra ya drugs kabala pelong yang ikum kaseng ban mi syakmat ban kerai drugs kade ha ki mentau snam hi ha ki sedang jong news snam ngila ka jinglap ka jongi ki jingdon jong tigi brio ki badi bat ki bayadi pelen hang te po mot pran kuman chupen kan mai pi kila don ka to ka dustbin ka ba ka municipal ka bu ang to po mot pran ka bala ne de ki snam ha ka jingya lenti ka jongi lambak to ka jakang yo i ba ki don ki brio ki bayadi kumjur bayadi yo drugs mensingi ti ka jingdon ka jong tu ki brio pat kala wan ra ka jing shongs ear ya ki tu ki ba shong dukan hang tu kumjur khna khamta me khna school ki bayang na to ka jakang ti ha ka tu ka pori nak liang jong kaseng ngila shim ya karai ba ngihap ban mi syakmat bat nadu ka artrik jong panai jemang ngila mi syamadan ban yakun yo new drugs da kama ngilet chiki jaka keleng ban kem lane ban bat ya kini kinong di khamtam ba kumju ru ban ya kren ban ya slok ba kini kinong di ti hakri ka jing ya lenti ka jongi menta nyo banai du pra banai ngila la ban pha ya kumbashis pa sau pungut ki khun samla sha ka rehab center ki badan te po ang te hapo Guwahati ban hakaju ka por kini kinong di ngilala ru ban pensothu eki ngilala ban ai ban thang ki drugs ki bangi ngi yo naki bat ban penjulor ki drugs ta ka bangi the madan bukum ta te kata ka jing sedang ka jongi ha jing ya lenti kan jongi ban ya khun persya drugs ka ni ka jela ka jongi pindapet ya ka sarkar jela ka jongi mo ha usnem arja arfulai kelawan ra itu ka dream ka baki ong ka drug rehabilitation mission ka jongki ka jingmut hi ka jongka kalong ba ban kumnu ban ya khun yo new drugs hakani ka jala ka jongi ban pendunai kinong di ban ajing sumar ba kumjuru ban penduna ban pensitom kinong di ndre ka basosi kalong ba hakani ka jala ka jongi hi bun kini ki mission ki policy ki shu sakut tang po ki duli yang te po sekretariat bat ka ba kham i thamula ya ka dream le kalong ba kum ka kerteng ka jongka ka jing po snew te ka shu sakut sa ka jing po snew jong sarkar jala ka jongi ngi shu i tang ka jing kren jong minister ki ba fair yo i ka jing kren jong chief minister ndre ngim yo i pat ki kam ba kan tre te halor kata nong rim ha ka arfratrik jong panai ba khandai men taus nem hadin bengilai shong bat kire kirang ba shnong gi senglong kmi ha ka jingalang ka ba long te po national dorbar hall ngila arai ba kum ka seng don kam ban pen i de ki kam te ngila shim ya kani gerteng kata long ka deed ka umut ban le de ki kam ka full form ka jong ka de ka drug elimination and enforcement of dream ka mut ka jingmut ka jongi ka long ban pendu jat ya u drugs bat khaju ka por ban penti kena ba ka sarkar ka de ban pentri kami ki kendon jong ka dream policy kumbakalong mentahi hatu pi ihun ya kasenjam jong kasarkat ba kashim ban yale persya ya udrok sa kejela kuma kalong mentahi ngim ihun nalor kata kanong rem bangi sabu ya kimat jing dawa khmat jong sarkar haka sautrik jong mentau banai hadin ka meeting ka bangila along ka arfratrik ngila leibu hakmat jong chief minister ya ki nyotli kimat jing dawa kawai galong ba ka sarkar ka de ban snano ek rehabilitation center kaba paka hang ni po shulong bat kaba he namar kuma kalong mentahi ngidon kumba shi photli ki rehab center ka jalai bro kawai ka intake capacity ka jongki gumut ka jing padyang ka jongki ki nong pang ka de tang kumalai spa angut dela dangi pet pat ya ka jing don jong ki brio ki ba langop ho drugs kat kum ka statistics ka ba minister social welfare minister ong hapo assembly ong ming ladon kumbalai lak ka jing kali kalong balai spa ka intake capacity lailak ki brio ki badi drugs syaikin le kita ki arlak khandai punyo hajar tam ki badan tena halor kata kanong rem bat ka baar kalong ba mostly kini ki rehab center ki badan hang ni hangi ki de ki rehab center ki belong privately run komot baki barem ga jing sel khatsan hajar khatar hajar si banai ti kini ki long yeng ki bawan ni ki long ki samla ki bawan ni ki long yeng ki beduk ki nomla ban afford ban le kini ki rehab center tinggi ong ba dei bandon ka rehab center jong ka sarkar khna ba jing sel kan khamduna bat kan long ga jing arab kini ki samla ki bawan ni ki long yeng ki beduk
bat kabar kajing dawa ka jongi kalong ba ke investigation ba prosecution komot ban to kit bat ban pensitom yu bri ba kamtam ubadon bentah ka jing di yo drugs ni i bakalong tulot hadu kata-kata kidon kumba arspa lai spa teligi ki sakani ka jala ka jongi kamtam yang ne po is kasil trai ka conviction rate ka duna do kata-kata tingi ong bakidai bandon ka special court but ki special prosecutor kadai bandon ka specialized team jong ki pulit ki ban investigate ya ki NDPS case but kumju ru de bandon ka specialized team jong ki pulit ka ban thawi ki lat kilinti kumnu ban khanglat ya kani jingrung jong drugs na kiwi jela ngi su thu ba ka Meghalaya kampen mi yo drugs daladi ka ban wanra ni ki jela ki mamarjan ni ki ri ki pamarjan ka umut ba kabor pulit ki hakum ba kalong mentangi i ba kalong tulot hadu kata-kata ki mlak ban khanglat ka jingwan jong drugs takadaw ka sajelei kani ka jing ya di yo drugs kani ka jela ka jongi ka jing tit yo drugs ka long suk hadu kata-kata ba ki beriu kindalet tang ai inu jaka ki don hi gi bon terwai pi kwa drugs pim kwa drugs tingi bong ngi i ba ka don ka jing tulot agru kompentri kam ya ka an kam tam e ka NDPS tingi labu e kini jang dawa khmat jong sorka ka dawa drugs klan ba kani ka jela ba pi ka kawai gede ba kade ga jing shisha bangi jan cha kata ka golden triangle yong ka jaka ka ba supply yo drugs ki wan lamba ka Manipur ki wan lamba ka Myanmar ki ya lentiru kuma kalong lada pi pet ya ka jing tho jong u Minister of State for Home Affairs Nityan Nandarai u tho ya ka city ka ba tho sha u Lok Sabha MP jong katura ong baka jala Meghalaya ko makalong menta ka de transit route na kamenta ban supply sya Assam ban supply sya kiwi gi jala jong kari India tinging yo iba kani ka jing yo alat lan ban yat udros la kalong uya lamba ka NH6 bawan na po East Giant Hills ne uwan na po Guwahati ban rung syang ni jala ka jongi kumang OIP ki bor ki bade ban pentri kami ki an ki bala don ki tlot syadu hadu kata-kata di halor kata kanong rim baka sakhlan kani lane ka sabun kini ki jing di bat kinong di drugs kani ka ka jongi atau bisham ba ka jing bam biang ki kam ki jam ro ka de ka wei ka lenti ka ba yalam ki samla bakin khai drugs lang ha kani ka jela pe ka jing kerni bandi o drugs ka diga wei ka jing di o drugs ka diga wei ubri si sien bola kerni bandi o drugs hawai akapor bo sedang nengkong le si kinong di ki IR laisin yo u bandi khnang bon pengat yo u ka to ka shrip bon kalalong nong di u ba u adik ma te hadin kata pat bon ni kini ki brio ki bawan ki khon samla ki bangi ki du ki bawan ni ki long yin ki bedok ki beduna ka yo akakot ti kinom la bon should depend sa na yeng ban tit drugs ki ha ban kelas ki nong di khnang bikin yo ya kata ka ya ka jingdon kam ka jongki ka baman ka sngi kata ka de ka baningkong ka baar ka deiru ka jing ong ka jong phi ba ka jala ka jongi ka duna palat ki kini ki lat kamai ye ki khon samla ki job opportunities ki ba fair la de fipet ya ka employment rate ka jala ka jongi ka bangi judon na ka 2.6 of 2.8% menta kala poi ka 6 more than 6% komut bangi katnang wan gisnam kini ki unemployment rate kala nang kiu komut ki bon ki kun samla ki bomdon kam don jam te ubrio ho umdon ya kanu kam ka jam ukloi ban ngop syakini ki jinglian ki basniu te kata ka la bandai le se ka wei ni ki da ko pelong ya ki kun samla ha ka frustration ha ka jingmut ka bom don lat kut lenti ki ha ban ngop ban penhun ya kata ka jinghun ka basipor mo ki yo ya ka kick ka bagi ong kata ka jinghun ka ba ya ka met ka jongki ti ki ngop hakini ki jingdi bu ai kham tam e hodros te ka kung ka wei ka jing ai jing mut jong pi ya ka im lang salang khnang ba kan la ban te la kham ya ka jing kerni uni drugs kebaningkong hi ka ladengi pet ya ka imlang salang ka unit kebaningkong ka basdang kari ka yeng kasam kari ka family ti ngi so ban kan tu ya ki kme ki pa lomba kani ka khubor ki bapet ki kalong ba pelut por ban pet ban sneng la ki jong ki kme ki pa haka bakhat du hi ukhna la un sneu la un bha kan shong ya yeng asam tilada ki kme ki pa ki shim ya kapor ban pelut por ban shong bat la ki jong ki khun ki khti ban pen su thu ya ki ya ka jing sneu ka bami na kani ka ya ki jing khta ki bala ban khata na ka jing kerni u drugs ka de kata ka de ga we quality time bat ki kme bat ki khun ki khti bat ka baar ka long ya ka imlang salang hi baro ko we la dangi lap ya la ya ki khun samla la ki jong ki shnong ki thau ki dong ki than ki balangop la ni ki bompat ngom ngi de ban don ka por
kapor kumnu ban sneng ban pen i ki khnang bakin nom ngop shikini gi jingling ki bas niu tinging so ba kum ke imlang sa lang kum ka jat men rio bro ko wengi don ya ka kamram ko baningkong ban yadai kini gi bompat ngop bat ka baar ka long bat ye ki tu gi bala ngop ro ngi ban don ka jingi kli kumnu ban sneng ki bikin poi shigi jaka sumar ki ba fer la ka long ki detoxification center ki badon hang ni shalong ki OST center bakum ta ter khnang bikin laj na kini gi jinglian nakaliang ka HYC PLA ban te la kam yo drugs nakaliang ka sarkar ka ong bakale kumta ndre ngiyo i pat kam don ka jinge trelang hap teng jo pi don iu ban ong pe kaseng hi habaka mi shakmat ban yakun new drugs ngi la ong na du osien ka baningkong na du osngi ka baningkong gi ong bangi don kam ka jinge trelang ngi so thu ban ala di ngi nomla ban le ban rat ningkong new drugs ngi don kam ki bor pulit ngi don kam ki bor sarkar ki ba fair health department ka social welfare ka home police ba kumta ter bat ki weiru ki seng balang ki ba fair ki badan ng ka jela ka chongi ndre hakajaka ba ka sarkar kan khot yangi bangin ye kren bandan hakami bangin thawi ki lat kilenti kumnu bakan don kata ka jinge trelang hapdeng jongi ba jong ka sarkar ning yo ipat ba ki pengat penban yangi ki kendon an ki ba fair ki noelam ki jongi ki langat ki kies ki ba fair hak namar kani ka jing khandra jong drugs tingi i ba ka sarkar kam kwa ban ye trelang ba ke HYC le si ka sarkar ka don la ka jong ka jing mut ba kan ye le yo new drugs ya ka ba hadu mentang im yo i ki dak kishen ba hadu katnu kalong serious ti wala ka taru ke HYC kan tre la ka jong ka kam ka ba ka di ben tre na mangi kum ka seng ka aim la ni ka objective ka jongi kum ka seng ka long ban yada ban penne pensa bat ban kenti la ka jong ka jai ban ri tingi yang halor kata ka jingkular ka bangi la shem ka por bangi rai ban rung ka seng tingin ngin yai tre hi nang ni shakmat ru ala ka sarkar ka khot na kam khot yangi bandon ka jing tre lang ka seng gan le la ka jong ka kamram la da ka yu i ba ka e ka bangi ngi le ka de nam tawan wan ra ka jing toy ka jai ban ri ka ai pa ka senjam jong phi nang ni shakmat pat ba phin ye le persat nakaliang jong kaseng mentang kasingi tang don ya ka Central Executive Council hakabangi la ada banrai bangin let show pat ba hakaleng ki district headquarter ki badon hapo ka rilum khasi ba jantia ban pen sngo shaki ya ki mat jingdawa ki bangi la bu akhmat jong sarkar ban khaju ka por ban khot ban weri ki bakin mi shamadan bangin ya khun bat ban pen bore ka sarkar ba kadai ban pentri kam ki ni ki mat jingdawa ka jongi hakabangin salum ya ka jingalang ba la ni ka jingalang ka bahe hang ni shlong haka pratrik bat shwa ka tapat ngin let chagi district headquarter ki ba fair jong ka rilum khasi ba jantia ban pen sngo ki ya kita ki mat jingdawa ki jongi bat kumju ban khot ban weri ki ban kin ya mi shamadan ban ya snok ti lang bat ngi hakani ka jinga khun persya yang ni jing jelai jong drop sa ka jela ka jongi